Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kubalay pibaro ki bajupet ya channel jong unongsan hima mga Christianson ngora shapi ki kubor bakongsan jong katayo. Kawai ka samla lut kabdang arbois nam kartag la du no ila ka jingem hadin bakla kum sentuj bat ngam jela pa ka wa umtru marjan bat ka pani tola powerhouse jong kathan bernihan Hariboy district. Kumalayo jintip ni gibor pulet kari bhoy lai thu ba ketika samla kabla tip kerteng kong puja sarkar na Guwahati kalawan kai sngo bha ringkat bat laki parlok sya ketika jaka ha kapor men step hendaya kapor bakadang thu ban sum harut jong ketika wa tru kala kum sentuj bat hap bat syakit ha ko kat hadu bakan duduk sendan nyala ka jingem jumai uba ka jingjur kalong san pan saw ha Richter scale ulaki ha kapor phrabaji khat khandai minute ha kamit jong ka khat saw tarik unailar bat uniu jumai ulapan serngui ke babon balang. Kapedeng lani epicenter jauh New Jumai, udan ha Bangladesh. Kani kalong kat kong jingtip bala ai dekat National Center for Seismology jang ka Sarkar India. New Jumai lak tarush ki benta jang ka Assam bat kiwe. Uwe urang ba ubala tip kerteng kong ba Rishad Singh Kharmuti ubala laipu prasnam kerta la suba syak penyap haki beri ke bam itu. Badia kamet jauh ni urang ba lalap ha kejan mi jang ka lak sengi ublai na kithan bimola. Kat kum kejing itu gi bahaya uni orang ba haga khatwai tarik unai lar arajarat pulai ulami na lagi yang menet dis eng hayo bat nadu ota kesengi ukalaman poying shu nak liang ki bahaya ke let ujor ka ejahar ha cantonment beat house shu nak liang ki bahaya ki lai thu baki pulet ki la pentip syaki baki la lap ya kamet yam jong ba Rishad ha kala sengi ublai ha ka por janmiet nalor kata lai thu ru uni orang ba ding ba ki dor ki ba ki pulet ki pen i lai i baki dan ki dak mong ha ka dor khman bat ka sentur ke jong u Uba Rishad Singh Kharmuti udah ulok jang kakong Merisha Shangpliang badudan sanwat kikun. Haga jinglet buat dien biang ya ke jingja kabala jayu te urang ba. Nong san himau la yo ban yakran beki kat tu kat ni kinong dis ing hayau du men haga kat pratri unai lar arajar arpulai. Bat kini kinong dis ing gilai tu. Bah jaka badi yo sing Yau ni orang ba kim shim la itu dur ni kerteng bat kim jui iru bon wan shayo henrai ki tharai bau ju wan shayo tingkhat ban dis ing namaru de nong rem kat kum ke jing yo jing tep jang ki nong dis ing kila ong bau ni orang ba ude na ka snong nong thliu bat usong hapat hamau diang diang Katunat pulet jang ke jela kala yo jing tip batikna halor ke jingdan jang ka wei ka kanhun king atyar yak bala tip kum ka National Liberation Council of Nong Kentong kabala seng de ki khna samla jang ka than harilum khasi ba jantia da ka jing thmu ban hiar thma barru ban penjat ya ka jing shna ya ka sarkar bat ban le ki kam ki balong persha ya ka an da ka bara ki tiar pen mensaw kum ki suloi ki kuli ki jing pen bethai barru ban seng ki jakasa jang ki kai khlau bat ki wei ki kam kat kum ke jing tip bala yo lum ba ka kenhun NLCN kala hiti so skolaru ban ya trai ringkat ba ka kenhun king atyar na naglan bat ka bala bu jing mut ban pha no e ki brio jongka ki ban sha ban tebet na ka banta ka kamle no hanaglan ha ka khat neu tarik unai lar arajar arpra Halor kani nak kalian ki pulet kila pelang ke jing thwat da ka khat ri trek unai lar ban yo kem ki dukhat jong kani ka kenhun ha ga ba ha ga jing khanra ki pulet kila yo ban kem hadu nyomot ki dukhat jong ka seng na ki benta ba pher jong ka jela ba lo ong ba haringkat kini ki nyomot la yo ru ban kem yo we dukhat badang khna ubana East Khasi Hills Kipulet kila pengat mukot rumah hapo ke tenak terekam jong ka Crime Branch Police Station Eastern Range Shillong hapo ke kendon IPC badru hapo ka Unlawful Activities Prevention Act Kidukhat kibala syakem ki genthop ya chairman ke NLCN nangta u Commander in Chief General Secretary u Balongru Area Commander hapo ka West Khasi Hills Area Commander Hajantia Hills ginong penrungkam ginong lum jingtip jong ka seng bat laingut ki wepat Lapan long ro ke jing toket ha ke jaka ba syong basa kini ki let no bala yo on kurup ye ki tiar kitar ki bagan top ye ki mobile phone ki kot ki slabat ki wei ha bai de bakani nak liang kita nak pulet kadang penong ye ki jing toket ke ba bniat nak benta ban yo kem ye baro ki dekat jong ka seng Syuk ki pulet ke jela ke sri palai ki lai tho ba chairman ke seng let no thamai National Liberation Council of Nong Kentong udang dei tang u khna udang pulih school ki pulet ki la kam yu new khna a ke sri balang hadin bula dep on tho ke examine class 10 ha school nalo jong ute u khna ki pulet ki la kam ru saya hendriumut kan thop ya ke wei ka long kami ya ka bala keno ba ka dei ka nong pendung yi khot sha ka National Liberation Council of Nong Kentong bat ki nong lum ya ki jing tho
Hakami jo kesengi balang sa armul kila syakem na West Jante Hills. Kat bah kesengi palai lakem sayo area commander ke East Khasi Hills na yodo Shalom. Haduk mentah si pongut kila syakem haki pulet halor ke jingkeno bagi de kinong yalam bagi dekot ke National Liberation Council of Nong Kendong. Kinong di jan Khasi market ki basong hakrum ke jaka yang kali taksi jayau hajan mot pran gila syapen ken riak biang ha katanat municipal bat phak bandit chong di jan yaki hajrong ke jaka yang kali jong ke ribhoi kabadan hagari khana Shalom. Kani ke jing syapen ken riak biang ki nong di jan ke de hadian kendai snam bala phak shong yaki hakrum ke jaka yang kali jong ke taksi jayau namar ke jing pen prano ke sarkar ke jingkiang kabadan hamot pran haus nam arjar khatsau. Kini kinong di jan kidan palat prapusau ngun bat kila hab ban lum no ya kijan bat let bu no ya kijan shajrong ke jaka yang kali ribhoi bat aduk ke arpuai tarik mentau benai kin sedang mencong di jan ha ketika jaka belapen krek kerpang dak sarkar. Ka Voice of the People Party ha kasngi thok di ngala dawa no menteri rang ba ko net ke sangma ban pensangi no ya ke jingya soi kontrak bat ke MS Rocky Dhar ha ka baye de bat ka rai ban IT shaka MS Rocky Dhar ya ka krum jong ka commercial complex ka badan ha Meghalaya House Russell Street Asor Kolkata. Haka Shithi Shok Conrad u General Secretary ke VPP u Dr. Ricky Singkon u loong maka seng kala sungo kendit bantip halor ka rai jong katanat General Administration Department A jong sarkar jela ban IT no e ko krum lani ground floor jong katika commercial complex shaka MS Rocky Dhar ke badan Norman Song kedan. U Dr. Singkon u loong bakum bakalong mentai ya ketika krum la pendon kam dalai teli kisnat jong ko sarkar bakentup ya ke Tourist Information Center hapok ka jingkmi jong ka Directorate of Tourism, Directorate of Horticulture bat ka Government State Emporium ka bahap hapok ka jingkmi jong ka Meghalaya Handloom and Handicrafts Development Corporation Limited. Ka VPP kala ongru bala bo ya kini kisnat jong ka sarkar kum shibentaban penyat yo bat penpau na mi kitiar kitar bala penmi na Meghalaya. Ka VPP kalau orang baka persyak juri kata ika rai ban IT ka krum jaka commercial complex jaka MS Rocky Dhar da ko bakta iki snat trekam jaka sarkar bat kum juru iki nong than nong snai iki tiar kitar da kani ke jela. Namar kata ka VPP kala dawa yu Conrad ba untuk klar halor kani bat ben pensangi ano ya ka jing IT ya ka contract jaka MS Rocky Dhar na ka benta ka jing bet jing biang bat jing mentoy jaka jela bat ki pat bat. Tiri gitu khobor palok ngila poy shika bakot kat begini syam yang na syam tayo hagaju kasngi kumlay shibun.